Hello guys, welcome back to my channel. My name is Vanambor. So today it's my birthday. So please wish me, okay? So I will go me and my brother to cut cake in one cafe here in Bangalore. I'm staying here in Bangalore, okay? So don't forget to like, subscribe, comment my video and watch till to the end my video, okay? See you in when I got the cake, okay? Watch till to the end my video. Will get more benefit in this video, okay? Bye bye, see you there, okay? Spill Benjamin Step ngan lịch sim dầu kiệt cho nga namar nga la điệp order lupa te nga dang yai lenting ngan lịch collect no dầu kiệt cho nga, okay? Te yai ap yang bahadu bangan na poisa po bakery, okay? Te nga la jan po hi sa tang khandiat, okay? Te mentang la poi kan ka dukan banga order cake hang ne ha Bangalore, okay? Kadi ka ba best tam ka cakal, okay? Nga push ya ka to ga dwar baki bu ang to te gine ki cake baki bu hang ne you will get to see some design here, okay? Kidan laga jong ka design ba phi kwa philaban order ha ka ne ka bakery ka badon ha Bangalore, okay? Tenga order kat ka ba nga itan lan ang to te phila ro banjit kine ki cake nang to lada phi kwa ban bam, okay? Kidon ro ki a hang ne ki ba phidan kam ban bu ha ki cake ki jong phidan kam ban celebrate ka birthday jong phi pin yo nang ne, okay? Te hadin nang to pan tingadang abaki package yo, okay janga. I'm here guys, so I just want to show you this bakery here in Bangalore, okay? Te ngan pen iya pisa ki little bit ki cake ki ba kishna hang ne, okay? Best ba ki cake ba kishna hang ne, and it's very tasty cake they make here. I can't believe guys. What are you waiting for? Just visit Just Life Cake. Te une okay janga. True, it's my birthday guys today, okay? I just want to show you this cake, okay? Nga la dep order lupa ne tinggal la poi siya ying nga take video namar nga kuha ban pen iya pi guys, okay? Te finally nga laya kendo ya ki para lagjong nga bangin late sakaway ka cafe hang ne ha Bangalore ine day ikong janga pad I bro, okay? I men janga te ngidang yai lenti bangin late pam sakaway ka cafe hang ne ha Bangalore ngi late pam kat ka bangi kwa king te ngidang ra ya cake bangin late pam suto sha cafe, okay? So excited with my gong, okay? Te ngila jan poi hi satang kendiat ngidang yai lenti dengan sa rung no haka dukan bangin late pam, okay? Te sngaw tenat bah te ngila poi hang to ngabut no ya okay sa to namar ngi haban pam suai kijing bam hadinang to ngin sakot pa ya, okay? Te kana ka menu bangin order kijing bam te ngi hadinang to ngi pe ya ka menu ngi haban order, okay? Te ngaya la dia ngakho yaw neu ayu happy birthday namar ngai itenat ba happy birthday to me, okay? Wow, te ini kong lek rai namar ba kade ka first time ni iba in lek video kum ne bat nga, okay? Te hadinang to la poi kijing bam jongi order ki momo, okay? Do you like it guys? So just taste it, okay? It's very tasty. Te ngi order chicken momo bat ki veg momo, okay? Te hadinang to la dapi kwa ban bam sa comment nga caption, okay? Ngai order ki sala kum to te ngin sa poi ki hang to hadin, okay? Te ngi order badu shaw kum to te hadinang to ngin sa ya bam kini kijing bam ngin sa kwat cake pat hadin, okay? Te itanan ne em kijing bam jongi sa comment ha caption, okay? Sa comment pat nga ya la de tingala comment ba bat ngala excited ba kijing bam ro kade ka first time ini bangin wan sa kana ka restaurant, okay? Kade ka ba best ba te kalang ro ka ba itanan hi kunto te ini kijing bam ngin sedang nak ban bam, okay? Ni ayu mirchi kunto ban long spicy kini ki alu, okay? Long spicy kini ki sala bang ba, okay? Kini ki alu sangi decide khot sala te ngi yabam no order sala ngi ngatheu to ayu spicy mirchi masala, okay? Bangin bam te hang to ngin sedang ban bam, okay? I'm so excited guys. Madek jangau dang bam yaki momo dengan bam yaki alu te ka kong kadang ai pliang nga bat ka bu pliang ya ladi, okay? Te ngin sa sedang ban bam kini ki jing bam, okay? Pe ipang ba I just want to taste momo, okay? Te hadinang to ngan sa bam yaw neu momo ala pam, wow bang bhai kong ro ila pam, okay? Pe kapan pe ya namangi phone video call ya saya bahaying, okay? Te hadinang to nga bam yaw neu momo ngasngaw ba bang ba sngaw kum ba de hasnong hite kisit momo. It's very tasty. Sim la dapi ku apan bam, okay? Na aya piru la dapi ku apan bam. Te ngabut nang to ka phone.
pe kijing bam jong hin las dang no ban ba. Guys, I can't believe my day here in Bangalore. Tell apoy sa fried rice is very good. Okay. Bang pa fried rice with shit. Nas ngaw kung ba day nang hiam day ra Bangalore. Hato ikong idang to ada biang yang ngato ada biang. Bos. Rako idar. Yang sedang nak ban bam yaw ni. I just want to taste this, okay? Yang sama. Bang bam dera kum hasnong kisit. Oh, is different type they cook, okay? Bam dera kum hasnong kisit. Laka jong ka jing nang jing start. Laka jong ka jing shit, okay? Ngan bam si. Pikwa ni am ban bam sa komen ngan ayap hit. Ti hadin nang to ne okay jonga. Sa bu kini ki baro bangin nila de pam temo ngin ot sayau ne okay. Ti hadin nang to nga ayu kini ki candle ki baro koi. Te I just want to show you this video, okay? Te ne okay jonga ngin ring video khandiat ban pan i happy, okay? Te ne okay jonga si namar nga sngaw kumnangan ong nga I like a blue and white color, okay? I always bachpan mein bhi aise blue color, white color, I really like this color, okay? Te hadinang to nginang ayuh pe jing ibas phau ke changa de nganang to nga syong te nga wat saya lighter ban ayu ya kini te uneu tari bangan kot te nga nia shandur shwa kom to shwa bangin cutting ke te ngi hapan ya shandur. With love and harmony. Bangalore people kilong kiba baha, okay? Kiba long friendly kumto, okay? Na I take ye kunjang ki kim singaw tanat bha, okay? Ki long bay kum kiba hajing hasem is like a family, okay? Ti hadinang to nga ong ya ikong sim kapliang pan kapliang bangin I cake ye kini ki kena gitu gi bot, okay? Ti hadinang to pan nga lapoy pliang ngan sa akot cake no ngan ayaki namar I celebrate my birthday in cafe, right? We have to give cake for others. It's my birthday, right? We have to give cake for us also. Ti hadinang to nga kot kito ki cake pangan ay no yaki, okay? Ti nga bu kini ki ayu ki butterfly na root. Ti nga kot yaw ne okay? Hindian bangan ay yaki. We have to give cake for us because we have to be friendly with others, okay? Long banyadi para lopat ki beri, okay? Te nga hadinang tupan nga ayas. Nipat ki ong naire te nga ay bin ong, okay? Just take it, okay? No problem. Rade bampat hadinang tupat nilaya late, okay? Nyemla banra nagakti ngihap ban bu syatli ong ikong, okay? Namar baik kajing kia, okay? Mla au syu namar kajing kia lebala palat tang ban bamro mla syu. Tang hang lehi ngan pen kut nok video changa. Okay, see you next. Don't forget to subscribe me, like, comment, share, watch till the end. Thank you guys.